bor sarkar ki lapentep ba ki briew ki babun phau ki dangja hak than chatai lammi ngi jong ka Brazil hadin ba ka jingshlei ka bachor gal penyap hadu lai penriu ngut ki briew ha ka jela Minas Gerais ki kenhun jingarap bat jingyo briew ki latrei miet lasni banwat ya ki baca katba la kami linti ba ka jingyap slap ka bachor kandang beteng hakini ki singi banwan ki briew baro ki balalap hadu menta ki dei na ki nongba jus de fora bat uba ki badon kumbalai spa 10 kilometer sa teisha na ka Rio de Janeiro katanat penlip ding jong gejala kalong balai pulai ngut ki dangja bat kumbalai hajar ngut ki nong snong ki lahap mi no na la ki jong ki yeng ki sem jong ki ha jus de fora ki surok ki ladep ki ladap daga kti bat ki borsen shar ki septing ba ki kendo kindang her bat twa shushu ha uba pat kajing impat ba kala sange lot lakhang ya ki skul ha kini ki artli ki nong ba namar kajing ma ki borsnong ki lapentep bakumbah rius pa atli ki longying ki basong ki jaka badon jing ma kin sasa pen kendria shi ki skul ki balapen kala kum ki cakasa jingarap la onguru ba kadong ba alamat ya jinggap slap ka arsha ya ka bajulong ha unai rempang kijingnya her kendau ki bapalat arpau teli ladep ujor nadu pasdang kijinggap slap kabacur hakamit singin kong hakliang jongkari Luis Inacio Lula da Silva u president jong ka Brazil u lapente ba lapa ya ki bor pahara bat jingarap bantrei ya hakikam jingarap pat ba bat ki kenhun sumaru ki lalet chakatei kathan ka baker da ki lum ki them bat kiryat ki bor sarkar ki dang yai but dien ya ka jinglong jingman kat ba ki pat ba ki dang up jintermen ban lap ya ki badang ja bat ban pelat im ya ki basakta agani ka jingja ka basnusi